Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kublay pi baro kini kilonggi khubor bam dagasni. Menta kasni Menteri Rangba ke jela u konrad ki sangma ula play ke Mawhati C&RD blong ha ke program ke belalong ha soklian. Ha gane ke jeng pinna paidbah la don langru Menteri ketunat C&RD u Abu Tahir Mondal MLA ke Mawhati. Uba Charles Marngar but u MLA ke Sning u Dr. Celestin Lingdo. Haba ai ke jingkran pli Menteri Rangba ke jela u konrad ke sangma haba ai kublay ye ki paidbah ka Mawhati ulo ong ba ke jingpli ke ne ka blok ka de ke jingpin pau ya ke jingshim kya jong ka sarkar banra ye ka sanshar khadar kham jan sha ki paidbah kila don hadu shilak ngot ki briu bat ke jingbun briu hapo ke Sning C&RD blok bat ki briu ki lahap ban yat palat 6 kilometer ban poi shakoi ko office jong ka blong bat dei na kata ka daw ba ka sarkar kelas ngau ba ka ne ka deban kela bat kumta ka ne ka jingkular ban pintikna bangilong ban ai ye ki jing shakri ki jing don kam ki ba khamjan ba ki paidbah kalaya lam hadu kani kasngi ula benrap ba ka Mawhati blok kan yarap tang yaka ki briu jong ka Mawhati hinrei kan ai jing mentoi ru ya ka shnong Sning namar ba katu kat ne ki shnong jong ka Sning ki hap hapo ka blok Mawhati ula pentip ru ha ke jing elang shapang ki kam pynroi na ka benta ka te ka thangan ka ba kongsan na preng jong ki kalong ka surok Sning Mawhati ka ban long ka lentiyat ka ba kongsan ha ka yo ka kot ber ka sinshar khadar Shushu ula kentui ki paidbah baginya trailang bat ka sarkar ha ki program pynroi bat kenturu ya ki he ki ban satrei ha Mawhati C&RD blong bagin ai ka jing shakri ya ki paidbah da ga jing sbun bat jing sngoren shwa gane Menteri ketanat C&RD u Abu Tahir Mondal ulaong bagi jing tei kin penkelai ki kam khayi pateng ha ka than bat benrap ba ka C&RD blong kan tang banwan ra ya ka jing sanshar Khamjan shaki paidbah rekan wan ra ru ikilat kamai shaki paidbah UMLA ka Mawhati ba Charles Marngar ha ka jingkran jeng loong ba ka Mawhati C&RD blok ka de ka syarak jong ka jingkermen kadak jong ka jingkiu shaprang bat ka sakhi jong ka lawe ka ba phanai ka bawan ra i ka jing shakri shaki samla ki nongram ki longkmi bat ki paidbah ka Mawhati kani ka blok thamai kan kentiu ki jat benriu kan kentiu ka roi ka par bar kan kentiu ya ki jing imling ba ka jing sedang ya ki program pynroi ba pher jong ka sarkar ki ba ya dei ba ka kot ka khya ka puli puthi ba ki jing tei Mawhati ula benram haba penpau ya ka jing sngongu ya ka sarkar ka balawan ra ya ka Mawhati C&RD blong ula benrap ba ka jingwan ya ka ni ka blong ka di ka jingmi na ka jing trailang jong baro kani ka blok kan ai jing mentoi ru ya ka Sning constituency na man hnriu teli ki shnong ka Sning ki hap apo ka Mawhati C&RD blok Menteri Rangba ke jela lemba ki riu Rangba ki la samru ki amtam shaki kena kelas 11 ha gani ke sungi